ublen garkhui pi baro kan iba page ini video menta ban nge scam gani video kan long jikar khu na ta jpi iwe ki prok pi jinga kan kapor ka bamenta what I dau ban chikri utrai what I dau palat ban chikri ya utrai ngai I he ni ki si don chibon ki brig ba I dau ki bong ngam nang ban duai ngam nang ban puli ka tin ka jublai ngam la ban champang ka ngam nang ban le ya ta ki jing chikri ngam nang ban keren ni keketin ke jomble ngam nang ro ban yalap i gospel ke jong Jesus Christ kidon sibon ki bri ba ai dau ki pro bisnga hagi ni kesngi ki ba ai dau bat don ro ki bong ba ngamla ban mi ne ga pom mo ki ai dau ngamla ban mi ne ga pom ngamla ban le ya ta sibon ki ai dau haka jing skri ya o Jesus Christ ki pro ki bisnga ngai I jadi ke partai ke bangi im ngai I ba ki ba bon hi ngilong kita ki bru ki ba ai dau compare phila malong ki samla phila malong ki long mi ki long pa dai ngai I ki ba bon ngilong ki bru barbor ki ba ai dau barbor ba ngamla ban duai ngamla ban le kata dun shibon ki ke bangi ai dau palam abangi shikri ya utrai pro bisinga ngayu ipan babun ki bru ki khlam ai dau ban le ki bah kan ga parthai ye ki kan ja parthai ki samla ki khlam ai dau dan ki khlam ong ba ngam tip kumno bangan yalang samla ande ki shu yalang ki yai chaprang wal ra ki pat ju yalang ro ande ki pediang tu sunrang ki yalang ki yai chaprang bat ngai I ki samla ki ni si bat don bon ki bru hagin ki sni ki la game haga jing la game jo ki ngai I ki khalam ai daw o bangam nang ban le komno ban le ki ni komno ta ki khalam ki li ki khalam ai daw han le ki shu play ki download ki play ka tu game bat ki le ka tu game bat ki ngop ka tu game bat ngai I ki bru kum ju ai daw ban le ki bas new hakan ni ka parthai kim ju ai daw ban le ki bas new Lord bisinga ki bru kum ju ai dau ban yeng ban yalam election ban yeng man le ki kan ja parthai kat ba ya ublei pan ki babun ki ai dau ngam tip balai pi ai dau ki Lord bisinga let's say ke dot nun jong pi ke dang long thali let's say pi pat don kata ka jing dei bat ublei let's say pi pat priang yo Jesus Christ let's say pi pat kala ka bamut bat phai yo Jesus Christ let's say ka pop tan rai ke kadang don sa agen jim ka jong pi ki prog bisinga ngam tip na ka daw ka ba pi ai daw ha go we gisngi uble un sebitar yang ai pi na mar bangilong ki bru ba ai daw palat re ye ki bahan ka parthai pat ni khilem ai daw ngila long kita gi bru ki ba arsa ba khmat jong ble ban doa ngim persyang ban pule khen jo ble ngim persyang ni ai daw ba bangim la bat ni kenyo ngim le hero ban le jing seng ru ni ai dau o bang ban le chita re ban le ke bukan jabar thai ban le ke bukan jabar thai ni kelam ai dau kini ke dei ke bapen bitar yo bele ki prog bisinga ba bele upet yang ai pi bitar yang ai pi andre kata ke jingbitar jong bele kat sapoi ke por ke si bah kata ke sni jong jingbishar ke jong menta bele udang khot yang ai pi wal adang ilong ki bru ba ai daw ro andre bele udang khot yang ai pi ngila long kita ki bru ba arsap chang ki plog bisinga ban le ye ki ban le kai ye ka mobile phone ke junga ji pini klem ai daw ni chu play ngan ai nuk sai pi adang le ke game ke no ke game ni klem ai daw andre ni chu play ke game ban ni yai saprang ban ni nang eka oi le sedang ni pat nang eka let's say ke jinglang samlaro aga por berang sedang nimnang rai adin bangila elang ni singut hu ye ke jingin ni klem ai dapat nakwa ban ong pi blog bisinga wan arlong kita bru ba arsam wat long ki bru ba arsam yo le siu blum sebitar ngai pi kata ke singi ba khado aga ta ke sni ke jingbishar ke jong namar bangilong ki bru ba ai daw palan lada pisngut hu ba phimla ban le phai si Jesus Christ ga don baro khot kar pan Jesus Christ persyang man le
persiang man le ya ke nam ta u Jesus Christ persiang ban pulih ke tin jom le persiang IT la ka jong jim ho jisu pinyo i pin la bai man le khot kar pan u Jesus Christ yo ya ka jing ai ka jong Jesus Christ pinyo i pin la bai man le balai pim persiang ku bau sakyo su persiang ban kiu hajrong jong ding ban yo i u Jesus Christ bat ka don ga jikala ka jim ga jung balai pim ko ngu i ka ba phi sngo balai pim ko ngu i ka tin ga jom le ba phi sngo pi ko ngu pun ban ni ki ai kan ja par thai pi le pan ban ni ki ai kan ja par thai nado gani si plok bisinga what I down show long kita gibru ki ba ya chaprang ki ba pen ko ngu iladi hau blai ki ba ko ngu aga tin ga jong blai ko ngu ya ka ba phi sngo ya chaprang Syakriyo try le chika jing seng pinyo i pin la man le la da pilong kita gibru ba persiang man le ya ka bon ga jong blai la da uble yo i ya ga jing persiang ga jonga ga jong pi un ai hangai pi ga jing start ga jong un ai hangai pi ga jing champang ga kan jable ga jong ka ba ngai pi ga long ka ni bangi ai dau palat ni ai dau palat haga jaka bangin persiang haga jaka ka bangin IT haga jaka ka bangin nyai chaprang ni ai dau nam ta jong belai na kata ka daung nim la ban nyai chaprang na kata ka daung ni sya te sya khum haga ni ka pop la de pikwa ban kala ka mut no man ta la de pikwa ban i no tu ka pop i no tu ka pop la de pikwa ban long ki brug ba ki bala ban duai ki bala ban champang tin ga jong belai ki bala ban keren ka tin ga jong belai ya chaprang persiang le ga mon ga jong belai syakriyo trai pinyo i pimla ba pin champang menta pimla ba pin duai menta re la da pi persiang ban le jing seng la da pi persiang ban le ban ko ngu ya ka ba pi sngo ne ki skri ga jong belai da ka tin ga jong belai pinyo i pilla ya ka ba pi de ban le bangimla man le namar bangilong ki brug ba ai dau palam ni ai dau ban ngimle ni kenyo ngam tip ka numun apdang jopi ki ba page ni video blog singa ki ba ai dau barabo kat ba bat ki aka bat ki jomen ka berthai bat pikilem ai dau pi ya sprang pile kan numun apdang jopi ki ba page ni video mentang ki blog singa le ki bukan jabar thai kan ba bat ublei bat pi ai dau ublei udang it yang ai pi haduk mentang udang khot yang ai pi de jing it yo jong haduk mentang ublei udang up yang ai pi haduk mentang ublei ukwa man penon kam yang ai pi ka dau bangi mla ka long bangi ngibu da umau na khmat jongi ngibu da umau na khmat ji ban ngimla ban yai ki prok ki jinga kan ka por ka momenta wat bu de ki ege khmat jong pi wat bu de ki ege wat bu de ki ege prok jinga le ji ka ba pi de ban le ya chaprang shi ko ngu be ye ka ege ba pi snow no Jesus Christ wat I down shu prok jinga wat I down shu bat ka par thai chikatu phila ya phila le ki ege ba pi de ban ye ka ba phim de ban le bat ubelai mentah sedang nak mentah ke sini sedang nak mentah ban yeng nu tu ka jaka ka ba pidon ban ya chaprang ban chikriyo trai ban le ka man ka jong belai sedang nak ban duai sedang nak ban pulih ka tin ka jong belai sedang nak ban le jing seng lada pinut ban persiang ban kiu kumba usak yo sukiu hajrong jong din banom yai sa hamadan rengkat ban pa ba lada pinut ban kiu hajrong jong ding ki pro jinga pinyu i ke ke ba krau kin jia ga ji mo jupi pinyu i ba pin la ban champang ki ten jumle pinyu i ba pin la ban krene ki ten ga jumle pinyu i ba pin la ban duai palinga ongi pigum ta ki pro jinga hagi por ki bomon chua hagi por ki bangan don ar personem chapo ngam tip ban duai ngam la ban duai ban puli ki ten jumle ru ngam la re hadin bangali yo sngowi ka surga jumle ngas ngau thu bangadan kam ban champang kiten juble ngas ngau thu ngadan kam ban shikri shisha yo Jesus Christ ngas ngau thu ngadan kam ban nang ban duai bat na do kata klimat nga persyang ban lech kijing seng ban lech ki bible study na IT la ka jong jim ho Jesus Christ bat u jisu upala yanga u men siam ko jong u bonon hapo janga upala yanga kade de kijing IT bat kijing persyang janga
bat ga jing ko ngo jungai ga ktien ga jung kumta ga jim ga phiru ki plok bijinga IT la ga jong ga jim ya la ga jong ga jing mo jusques ko ngo ga ktien ga job le ya chaprang persiang ban le ai nam tau trai phin yo I phin la bai ban le phin la ban doi phin la ban kren ga ktien ga job le phin la ban champang ktien ga job le phin la ban le ai nam tau trai kun jimut ha ga si plok bijinga kun jimut ha ga ga sngi wat ya sa ka to ga jaka ga pidon utrai umsngau tunan ba phin ya sa to ga jaka ga pidon utrai ukwa ba phin yeng na to ga jaka ga pidon kumba khon sarong area u yeng na ga jaka ga ba udon kumba usak yos ukiu u yeng na ga jaka ga ba udon ukiu jirong jong din kumba kisenran ki ko ngo ya ga jing khot ga jo juis ki khen ong o ba ngim la ban yarap mi ngim tip de kata ngim nang kata regi ki ko ngo ki bot u jusques bat hadin ka to ka ni por kinang ban le ga mon ga jom le kinang ban duai ki lalut ban le ke ba crown nam tau jusques na kata ka daw nam ta jong phiru ke pro bisinga persiang ban le IT la ga jong jim persiang ban le pinyo I ki ka ba ki ba crown kin ja ha ga jim ga jong phi ko ngo ga tin ga jong le wat ko ngo palat wale palat ke ba kan ja par thai ada ko ngo I ga ban le ga mon ga jong le pro bisinga pinyo I ki ka ba ki ba crown kin ja bat phin long kita gi bru iba jingshisha utrabat phin long kita gi bru iba uble upnon kam shisha ya phi sibon kim sem bokodor kin ithuh jusques lang ba ga jim go jong phi ublen kar khui phi